Ïa ka rai paidbah, la rat ïa une u mawpud wan mih ha khlaw ri raid jong ka shnong. Da ka bor shnong, da ka bor jong u nongbuh nongthaw. Wei, ar, lai. Wei, ar, lai. Ar, lai. Yes. Wei, ar, lai. Ki paidbah jong ka shnong Lait Mawsiang, hadien ba la rai da ka dorbar mynta ka sngi ka 15 tarik u bnai ba san u snem 2026, ki la hiar sha khlaw raid ban jynrat noh ïa u mawpud uba la thung be-aiñ da ki briew ha ka khlaw kaba dei ka ri raid jong ka shnong Lait Mawsiang. Ha kane ka jingleit jynrat ïa utei u mawpud ha katei ka khlaw, ki paidbah ka shnong, kynthei bad shynrang ki la mih ryntih shriak bad ki la pyndonkam da u tyllai ban jynrat ïa kitei ki maw, ha kaba baroh ki paidbah nongshong shnong ki la ïabat lang ïa utei u tyllai kum ka dak ka jingïasnoh kti lang da ki nongshong shnong, kynthei bad shynrang ban jynrat noh ïa utei u mawpud uba la thung be-aiñ da ki briew ha katei ka khlaw raid kaba dei jong ka shnong Lait Mawsiang. Ïa ka rai paidbah, la rat ïa une u mawpud wan mih ha khlaw ri raid jong ka shnong. Da ka bor shnong, da ka bor jong u nongbuh nongthaw. Wei, ar, lai. Wan thung jubor ba ar ha ka khlaw ri raid jong ka shnong jong i Lait Mawsiang. Te da ka rai paidbah, da ka rai ka dorbar paidbah la rai ban rat noh ïa une u, da ban rat noh ïa une u maw mynta ka sngi. Une u dei ba ar. Te wei, ar, lai. Une u maw dei ba lai. Uba la wan thung jubor lane sih jubor ha ka khlaw ri raid jong ka shnong Lait Mawsiang. Da ka rai jong ka dorbar paidbah, kynthei bad shynrang, la rai ban pynduh ban pyndam noh. Wei, ar, lai. Ar, lai. Yes. Mawpud ba mih ha ka khlaw ri raid jong ka shnong Lait Mawsiang. Da ka rai da ka dorbar paidbah, kynthei bad shynrang. Wei, ar, lai. Mynta ka sngi 15 tarik u bnai May u snem 2026, ka dorbar paidbah, kynthei bad shynrang jong ka shnong Lait Mawsiang ka la shim ïa ka rai ban pynduh pyndam noh ïa kine ki mawpud kiba wan mih ha ka khlaw ri raid jong ka shnong Lait Mawsiang. Dei ha kane ka por kaba ki paidbah ki la ai jingmut ïa nga u Sordar ryngkat ki rangbah shnong ba shisien ba la shim da ka rai jong da ka dorbar paidbah dei ban rat beit u paidbah. Te ngi la shim da ka rai jong paidbah ban rat ban teh da ki ma, ban teh da u tyllai bad ban ïa don kti lang baroh ki paidbah nongshong shnong, naduh ki riew rangbah, ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang. Ngi la ïa bat ïa u tyllai ban rat ïa uta u maw uba mih ha ka khlaw ri raid jong ka shnong. Kine ki maw kiba mih ha ka khlaw ri raid jong ka shnong ki long saw tylli. Saw tylli, lai tylli kiba dang shu mih dang ar bnai, ar bnai tam. Bad uwei u dei uba la kham katto katne bnai. Te da ka rai paidbah kynthei bad shynrang jong ka shnong Laitmysiang ngi la pynduh pyndam lut ïa kine ki maw kiba mih thymmai ha ka khlaw ri raid jong ka shnong jong ngi. Te na ka liang jong ngi Sordar ryngkat ki rangbah shnong, ai khublei ïa phi ki longkpa ki longkmie, ki samla kynthei bad shynrang, kumjuh ruh ïa phi ki hep ki barit kiba la ïa don lang, kiba la ïa kyrshan lang, kiba la ïa mih lang bad ban ïa don lang ha ka dorbar paidbah ban ïa shim ïa ka rai paidbah ban pynduh pyndam lut ïa kine ki maw kiba mih ha ka khlaw ri raid jong ka shnong. Te sa shisien pat na ka liang jong ngi Sordar ryngkat ki rangbah shnong, ngi ai khublei ïa phi ki nongshong shnong, naduh ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang. Ngi ai khublei sa shisien pat ïa phi. To U Blei Trai Kynrad un dang ker ïa phi haba phi la leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem ki shnong ki thaw. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi. U Blei Trai Kynrad un ai ïa phi ka met kaba koit khlaiñ. U Blei Trai Kynrad un pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki nongshong shnong jong ka shnong Laitmysiang ha ki jingim kiba man la ka sngi. Bad sa shisien pat nga ai ka jingkhublei ba kane ka jingmih jong phi ki paidbah nongshong shnong ka long ka jingai mynsiem ïa ka executive committee jong ka dorbar shnong Laitmysiang. Ngi dei ban long ha kane ka lynti, kane ka dei ka lynti ka nuksa kaba bha ba ngin pynduh pyndam ïa ki kam sniew kiba la sdang ban kharoi ha kane ka shnong jong ngi ha Laitmysiang. Te khublei shibun tang kine ki kyntien.